और Kapatisi TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ki pajbakas nong bre nong dom kilapan pau bakim pediang setia ya ka referendum bala syupen long sop haka santrik unai tung arjapsan da us iem jok hima mahram da ka ba ai ka jing penbena ha ure pajba tang syu ajing te palor kani ki pajba kilapan long ya ka jing elum pajba haka pratrik unai tung arjapsan patpha ka jing tho show joint secretary jok ka Khasi Hills Autonomous District Council haka khatwei tarik unai tung arjapsan reina kaliang jok ka executive committee jok ka Khasi Hills Autonomous District Council lakenno bakal le bom patiau ban ajing penchai kumta hakap khat pratarik unai lar arja pesan ka dorbas nong bre nong dom kala lek IT de jing tho haka office jong u deputy commissioner ka Southwest Khasi Hills district ban ithu bet yoba juirling wa lang kum menteri bat kum ju ru la ai kopi kum ka jing pentep sya kitanat rekam pher henry ka pelengo ikpat ba kalong ba nadu ka khat sautrik unai lar arja pesan ka executive committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kala penmi eko hukum banjit no ya menteri pathamai wat hadien ka jing persya jong ki pai ba ka jing yu roi ya ka hok long breu man breu bat ya ki emlang salang ya ka chong sup chong san ka bo mata hapdeng ka jing ma ka bakrau ya ki emlang salang namar pi kalong kumne ba ka jing slot nyo jong pi ka council ka ba manta ya ka ba menteri jong ka shnong long sho ya haban jit no da way kat kum ka ordan ka jong pi ka ba khat sautrik jong Agos jong manta usnam ba phil ai ka hukum ya usim ba udai banjit ngi ha ka khat pratrik jong manta ubnai nya lek ban bu ka jing tho ha khmat udisi bangi ngidang ithu biang bat ngidang ithu bek ya u ba juirling walang kum menteri jong ka snong ai bangi kinja kat bajia nginlong kat balong henry mangi ngimdon da koi pat kalat bat ngim pediang hiru ya kecing lek sop ka jong pi ka ai ba pi phila kum ka konsel phila island bat phila island ti bat phila ai boru hawai ni kinong chong snong balakam yade ba udai astan secretary jong ka snong ta pek ba sa ya ka probal jong pi ka ban kot hatu ar hajar ar pun reu deida uai pat kum kijing lek kum une ubreu ngi ngin mla ban pediang kum ki pai ba pi pediang ya kecing tho jong ki katok nengut ki breu henrya ka jing tho ka jungi ka bangi la pha nadu ka chipotrik baha shwa ya ka ba phi phin sala ya kane phi phim pediang ni la pha so joint secretary bat ni la pha ro haswa ban mi ya kane tenrei phi phim pediang namar kata kum ki pai ba nong song snong ni kerpat ro ya u paim snobha wat omle kum kine ki banta namar ngitip ba phidai usim badan buram usim ubati breu teblai udai bai ket hikam emlang salang ha cinglong ba kanjam sim kumju ru ya MGC badan buram jongi snobha ba phi wadom dai hat ya kana ka kam hato ka ba phi dai hat tang ine ikam ibret hapo jong kasnong henry hato phina em ban dai hat ikiwei pat ki kam hapo jong ka Khasi Hill menta lada phi phine kumne shubo menta lada phi phiwan banjit kum kit khot kum ti balang bat kum kit men basan haban lada kamdap korom phi penile nem kata kalong kawai ke jingkeli ke bangi kum ki pai ba ngibo kabaar kalong ba lada banjit kum kit men basan hapo lada omdon lai banta na kaso banta ki hab ban penle la ka penle ne hab ban pen sange shwa banwan hakawai pat kasni ka jingle referendum ha ka santrik Julai jom menta usnam hapo nong bre nong dom kadai ka bala chule sop namar bala aibor tang ha uwei ba un pan bana pai ba bala kami lade ba udai astan secretary henry namar ba ula so thu lupa ya kapasti chu ba un kot ha kabor namar kata hapdeng kata ru walek bani thu tang he kito ki breu bar kata ka chinga thu ru mentang ngilalap ba ong ba pek phi habat ong bek bom sania namar uta ubom sania udai ba udang sania ya uba juirling kita ki ai ngela upload bat menta ni kum ki pai ba nong song snong haba phi kum u nong yalam
badai upaim jong ka maharam kumjuk ru MDC badan buram jongi snobha ban penbek ya kan ka kam nira kwa hir bat nira thrang ru ba council kan ne ek ban kam lada ma phi phimla ban ne ya kan ne ngimbom ban se ban nyai kum daki wai pat kenti kum kinong song snong ngir kar pat ya phi ba phin snow bha ban shim ya takilan ban shim ya takilan ti om ya ka ba phi phin le da kum kine pirakular hakmat jungi upai ba ka por election adu MP adu MDC ba phin ai ka jing sinsar ka ba khuit ka ba suba da ka clean politics Henry mentapat phile damar khongpong ki kam kane kami hap ha ka chi im jungi kum ke breu kum ki pai ba ngidon shibun ki kot kisla ka ba nga ngamla hang ne ban pule lot damar ka markata ka ei ka ba ngi kerpat kalong snobha ko ba im bat ko MDC mokrat bat snobha banda yit yalade bat snobha banda yat ya klanti ka badai nang ba pinyo susu ya kajing sania na ki pai ba lem kumta kanai kajing le kajong phi kalakta shisha ba im hak din kajing yo ya ka penmi order na ka sikonsel ka bakat sautari omdai shu ba umpha da ka shiti handrai ula shupun bahana lada phimwan hak arpholai terik nga marsan ngut kawai na kawai kaliang kaliang persa bat kaliang sensar nga hap ban le ban yai da kawai pat cha ai kata ka jing tho kanai kalong ka bapan kata shisha ni mentang ngin pat kwa ban sai maran ya no ka jing le jong no ni kwa ru ban kerpat itu ki mastermind ki badon ki bat shim bantai kanai ka kam ba sobha ba kanrano namar bayo ngin sei badan yepi bat lada usim udang iPhone ban pelong ngimu mase ban yai da koi pat nanti nyelong ki balak loi ban long ki nong muna na kapta ka shong suk chong sai bat na kapanta ka imlang kasalang nyelong ki breu ki bang ngim di tap dor yelde bat nyelong ki breu ki nong shong snong ki ba chisur ki ba chidol ka pisa kalam tri kam hangi handrai lada phi kwa ya ka jing khoi ka jing suba le ya kata khot ingi ngin ya pen baik kano ban de ban la handrai ya ka shiti jungi ka bangin san chis pak khat wing ngot priang ya ki arpho saw ngot pat priang kata kalong ka ai ka bom piang to ka referendum jo phi ba phile sop ka dai ka ba phi ai bor tang hawai pat namar kata kataru kampot ika korom kadon hadu ars pak saw pho san ngot handrai ki ba poi tang phra pho lai ngot se ai kata ki ba tam namar kata ngir karpat ai phi snobha banle ya kabran kam kerpat ipi ka diskonsel badan buram ngem kwa man kan tho ya no ndrei ni sukar pat ipi namar bakane kampat dai kapor ka ba ngi ngin kan tho ai